ka jingkhublei ïeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth. Ïa phi baroh ki riewkhuid ki jong U Trai kiba lah ban ïohsngew ïa kane ka khubor ha kane hi ka por. Ka bynta ban ïakren ha kane ka khyllipmat ka long na u Mathaios 18 lynnong, ka dkhot ba 21 haduh 35. Hangne la kren shaphang u shakri ba bymman, lane u unforgiving servant. La ïathuh ha kane ka bynta ka dkhot kaba 21. Peter came to Jesus and said, "Lord, how often shall my brethren sin against me and forgive him? Up to seven times?" Ka jingkylli jong u Petros ka long, Kynrad, katno sien nga lah ban map ïa u para jong nga lada u leh pop? Ha ka shi sngi, hato hynñiew sien? Ha ka jingkylli jong u, u sngew ba kata ka hynñiew sien ka la long kaba khraw palat ïa u ban map ïa ka jingleh sniew jong kiwei pat ha ka shi sngi. Hynrei U Jisu u peit sha u Petros, bad u peit sha nga bad sha phi. U sngewthuh ba ka jingmap ka donkam ban map haduh kaba palat lem kata ka jingmap. U jubab hangne u ong, dkhot ba 23 haduh 27, u ong kumne, "I do not say to you up to seven times, but up to 70 times seven." Ngam ong ïa me ba men map tang hynñiew sien, hynrei ba men map 77 sien. Kane ka dei ka jingkren ka jong U Jisu, 70 into 7, ka mut 490 sien ha ka shi sngi. Nangta ngi ïohi ka Baibl ka ong ba une u shakri uba bymman u la wan sha U Kynrad ha kaba u la dap ram ha U Kynrad kumba 10,000 talent. Bad u la wan sha U Kynrad ban ong, Ko Kynrad, sngewbha ban map ïa nga. Bad ha kata ka jingkyrpad U Kynrad u ong, em, me hap ban die noh ïa ki khun ki tnga jong me baroh, jingdon jingem, wanrah ïa kito ki pisa sha nga, bad ïa kata kaba nga sah siew noh ïa nga. Une u briew u la ïam, u la pynrit, u la dem khrup ha khmat U Kynrad ba U Kynrad un map ïa u. Haba U Kynrad u la ïohi ïa u haduh uta u pud, u la sngewsynei bad u ong, nga map noh ïa me. Ha ka dkhot ba 23 haduh 27 ka ong, "He was owned 10,000 talents. Then the master of that servant was moved with compassion, released him, and forgave him the debt." He was begging to his master to say, "Lord, forgive me. I cannot pay now, but I will repay. Forgive me." The master has a compassion and he released him and he forgave him. Kane ka dei ka dohnud jong uta u kynrad haba uta u shakri u wan. U juh une u shakri uba la ïoh map ïa utei u kynrad, u la leit ha ka step kaba ar. La thoh hangne ka dkhot kaba 28 haduh 34. U la wan hangne dkhot ba 28 u ong, "But that servant went out and found one of his fellow servants who owed him 100 denarii, and he laid hands on him and took him by the throat, saying, 'Pay me what you owe.'" Une u shakri uba la ïoh map na u kynrad 10,000 talent, u la ïakynduh ïa u para shakri jong u, uba u u la sah 10 talent, lane hangne la thoh 10, lane 100 denarii. Kata ka dei kaba u sah. Bad u la shim ïa uta u shakri na ryndang bad u ong, "Siew, lada mem siew, ngan bret ïa me sha patok lane sha kaba dum tliw tliw." Uta u dei u shakri uba la ïoh map, um lah pat ban map ïa uwei pat uba u u dei ban map, namar uta ba um lah ban siew ïa u. Kane ka dei kaei kaba ngi ïohi ha ka dkhot kaba 29. So his fellow servant fell down at his feet and begged him, saying, "Have patience with me, and I will pay you all." Uta u para shakri u la dem khrup ha khmat ïit jong u, bad u la ong, to ïaishah bad nga, ngan sa siew noh ïa kata sha me. But this fellow servant, he did not listen what his brethren, what his fellow servants asked or begged him to forgive, to pay back later on. And then in verse 30, ha ka dkhot ba 30 u ong, and he would not, but went and threw him into prison till he should pay the debt. Une um shym la map noh ïa u, hynrei u la shim la rah ïa u ba u la buh hapoh patok, haduh ba un siew ïa kata kaba u sah. Ha ka dkhot ba bud u ong, so when his fellow servants saw that had been done, they were very grieved and came and told their master all that had been done. Une pat u kynrad uba la map ïa une u shakri 10,000 talent, u la ïohsngew ba une um shym lah ban map ïa u para shakri jong u, uba u sah tang 100 denarii. Bad u la ïohsngew pynban ba u la bret ïa u sha patok. Hangta u la sngewsih bad u la sngew pangnud. U la bitar bad u la leit sha u ban kren ïa kane ka kyntien. Ha ka dkhot kaba bud ngi ïohi, ka Baibl ïathuh bad ka ong, then his master, after he had called him, said to him, "You wicked servant, I forgive you all that debt because you begged me." Me long shakri ba bymman, nga la map ïa me ïa kata ka ram ka jong me, namar ba me la kyrpad ïa nga. And then should you not also have had compassion on your fellow servant just as I held pity on you? Hato kam dei ïa me ba men map ïa kita ki para shakri jong me kiba nga la sngewsynei ïa me, me ruh me dei ban sngewsynei lem ïa ki? And his master was angry and delivered him to the torturer until he should pay all that was due to him. Bad uta u kynrad u la bret noh ïa u ha kita ki nongpynshitom haduh ba un da siew pat ïa kata kaba u sah baroh bad ka damli baroh. Kane ka dei kaei kaba ngi ïohi ïa ka jinglong jong une u shakri ba bymman, uba u la ïoh map shibun eh, hynrei um lah ban map khyndiat ruh ïa la ki jong ki para. He has received a forgiveness, a forgiving, and he has received that compassion from the master, but he did not tolerate with his fellow servant. He did not forgive to his fellow servant. And the master grieved and get angry against him. Kane ka dei ka dur kaba ngi hap ban ïohsngew bad ban sngewthuh ïa kaei kaba ka Baibl ka kren shaphang jong nga bad jong phi. Hato ngi long ki shakri kiba bymman? U Blei u la map ei ïa ki pop jong phi da kaba ym lah shuh ban ñiew kum u rud shyiap jong ka duriaw. Blei u la map, he has forgiven your sins like the seashore, that no one can count your sin and you cannot count your sin, but still God forgave and still God accept you as you are. Une u shakri ba bymman um sngewthuh ïa kata ka jingmap ka jong u Kynrad. Ka long thik kum ha ka jingim jong ngi, Blei u la map ïa ki pop jong ngi shibun bha. Kaba ar, ngi la ïoh ïa ka jingmap ei da u Jisu Khrist. Jaka ba ngin ïap namar ka pop, u Jisu u la map. Bad ïa kaei kaba ngi la leh ïa kiba bun bha ki pop pyrshah ïa u briew, pyrshah ïa u Blei. Hynrei u Blei u la map ïa ngi, kiwei pat ki la map ïa ngi. Pynban ha ka jingïadei jong ngi bad kiwei pat, ngim long willing ban map ïa kiwei pat. Ngi don ka mynsiem ban buhnud ïa kiwei. Ngi don ka mynsiem ban thew ïa kiwei. Bad ngi don ka mynsiem kaba buhnud, kaba kthang, kaba sngewsih, kaba pynïar kput, bad ym tang kata, kaba wad daw, kaba bishni, haduh ban da ïoh pynjot ïa kiwei pat, namar ba phim lah shuh ban map ïa kiwei pat. Nga kwah ban ong ïa phi, ka bynta kaba nyngkong, phi dei ban sngewthuh ba U Blei u la map ïa phi, phi ruh phi dei ban map ïa kiwei pat. Bad kata ka dei ka bynta kaba donkam eh ha ka jingim jong phi. Hangne ngi ïohi, so my heavenly Father also will do to you if each of you from his heart does not forgive his brother his trespasses. Kumta ruh U Kpa jong ngi uba ha bneng un leh ïa ngi lada ngim map ïa kiwei pat naduh ka dohnud. Ka long ka jingeh kaba khraw ba ngin sngewthuh ïa kane ka bynta. Bunsien ka jingeh kaba khraw long ngim lah ban map ïa kiwei pat. Kaba ar, ka jingeh kaba khraw kaba ngim lah ban map ïa ka mistake. We are not willing to forgive others' mistakes. Number 2, we are not willing to forgive ourselves. Ngim long la kloi ban map ïa ki jingbakla jong kiwei. Kaba ar, ngim lah ruh ban map ïa lade. Kaba lai, ngim long la kloi, we are not willing to forgive even without asking forgiveness. Ngim long la kloi ban map lada u briew um pan map ïa ngi ïa kaei ba u la sniew ïa ngi. Kaba saw, we are not willing to forgive 77 times a day. 70 times 7 a day. Ngim lah ban map kumba 490 sien ha ka shi sngi kumba la ong. Bunsien kane ka wanrah ïa ka jingeh ha ka jingim jong ngi. Kawei, ngim lah ban map ïa ka jingbakla kiwei. Kaba ar, ngim lah ban map ïa lade. Kaba lai, ngim lah ban map ïa kiwei lada kim pan map ïa ngi. Kaba saw, ngim lah ban map 490 sien ha ka shi sngi ïa ka jingbakla jong kiwei pat. Mynta to ngin ïa peit ïa kane ka khubor katba lah ngin peit hangne. Ka bynta kaba donkam eh hangne ban kren ka long, U Jisu u map ei ïa ki pop jong ngi? Wei. Bad ngi donkam ban pdiang ïa kata ba U Blei u la map ïa ngi. Kaba ar, ngi dei ruh ban pdiang ba kata ka jingmap jong U Blei ka long permanent. Ka long bymjukut. Ngi dei ruh ban map ïa kiwei wat lada kim pan map. Lehse don ba leh sniew ïa phi, hynrei phim tip shuh ïa u nongleh sniew. Lane ki leh sniew ïa ka ïing ka sem jong phi, hynrei phim tip shuh ïa uta ba leh. Bad phi buh nud sah, phi mong ha ka dohnud, phi wad ïa ka ban pynïar kput, ban revenge ïa ki. Ïa kata ruh phi donkam ban ïoh ïa ka jingmap. Lane phi lah ban ong, une u briew u la leh sniew juh shu juh ïa nga, juh shu juh, ngam lah shuh ban map lano lano ruh. Wat haduh ka jingïap ruh ngam lah shuh ban map. Kata ka dei ka jingbakla kaba khraw. Bad bunsien ngi duh noh ïa ka jingkyrkhu. Uta u briew uba la ïoh jingmap, lada um map ïa kiwei pat, ïa u yn bret sha kaba dum tliw tliw. Kaba mut ïa ki pop jong u um lah ban map. U Jisu u hikai, u ong, to map ïa ngi kumba ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Nga kwah ban kren mynta shaphang ka mynsiem jong ka jingmap. Ba kumno ngi lah ban map ïa kiwei pat. To ngin ïa peit kham sani khyndiat ha i bynta iba donkam. Kaba nyngkong, U Jisu u map ïa ki pop jong phi haba phi la kylla kaba mut bad phai sha u. Katkum u Ïoannis 1, ba nyngkong u Ïoannis 1:9 u ong, lada ngi phla noh ïa ki pop, u long uba map bad uba map ïa ki jingbymhok jong ngi baroh. Kata ngi sngewthuh. Bad kumta U Jisu u map. Kaba ar, ngi dei ban pdiang ruh ïa ka jingmap jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Balei nga ong ïa kane? Namar don bun bah ki briew ki bym lah shuh ban pdiang ïa ka jingbakla la jong. Haba ki la leh bakla, haba ki la leh bymdei, haba ki la hap ha ka shrip u Soitan, haba ki la pynjot ïa la ka jingim, haba la shah leh beiñ ïa lade, lane kino kino ki kam kaba ki leh, kim lah shuh ban map ïa lade. Kaba nyngkong, lehse ki shah shet shukor ïa kiwei pat. Bad da ka jingshet shukor ha ka business, ha ka kam ka jam, Kumta ki nyngkong hapoh kim lah shuh ban map ïa kiwei pat, ka ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat. Kaba ar, ka shongkha shongman. Lehse u briew u wan ban leh ïeit ïa phi, da la leh ïeit, da la ïoh lut ïa kata kaei ba u kwah ïa phi, u la pynjot ïa ka jinglong sati, ka jingim jong phi, ka spah ka phew jong phi, u ïeh noh u phet noh, bad phi, phi sdang ban duh thiah duh dem, phi jynjar, phi sngew jot sngew pei, bad phim sngew lah shuh ban map wat ïa lade ruh. Wat haba la ïalap ïa phi, la hikai, la pule ka Baibl, la duwai, hynrei phim lah shuh ban map ïa lade. Mynta ka ktah sha ka jingmut jingpyrkhat, ktah sha ka jingduh thiah duh dem. Namar phi sngew regret, phi sngew babi, phi sngew mong, bad phim lah ban map ïa kiwei pat. Kata ruh ka dei kawei ka problems. Lane don mano mano ba leh sniew ïa phi, hynrei kim lah shuh ban wan pan map ïa phi. Ki la ïap noh, lane ki la phet noh sha kawei ka jaka ne phim tip shuh. Phi la wan ban lehse la ka long ha ka shongkha shongman, phi shu ri khun rei, phim tip uei u kpa, ngno u shong, ngno u sah, u la wan ban pynkhia ïa phi ban leh sniew, phet noh. Lane u tuh u thiem, lane u wan ïa ka ban kren dom kren bitar, lane u ai case ai mukotduma, lane u leh ïa kano kano kaba pynsniew, lane pynjah burom ïa phi, lane u pynjot ïa ka ïing ka sem, ka jinglong rynïeng jong phi, lane u wan ban leh kano kano kaba sniew, kaba pynkthang, kaba pynmong ïa phi. Bad hadien kata um shym wan ban pan map, um shym wan ban ïasuk. Bad mynta phim tip shuh hangno u don, lane phi tip ruh, hynrei um shym leh ïa kata. Phi kthang hapoh ka dohnud. Nga ong ïa phi, shuwa ba phin map, ban ong ïa U Blei map, U Blei u tip kumno ban map ïa phi. Kane ka dei ka dohnud ba phi lah ban map ïa ki. Kaba ar hangne, kaba nga kwah ban kren hangne ka long ba phi lah ban map ïa kiwei pat lada ki leh shi leh, ki tynruh shi tynruh, dung shi dung, bakla shi bakla, kren shi kren sniew, wan hadien shi hadien. Hynrei kata ka jingleh jong ki ka pynkthang ïa phi, ka pynsngewsih ïa phi. Bad kumta phim sngew, phi lah ban ong ngam lah shuh ban map ïa une u briew haduh ka jingïap. Nga ong ïa phi, sngewbha ban map ïa kiba kum kita ruh. U Joseph u la shah die noh ha ki hynmen jong u, bad la kheiñ ïap ïa u da kiba bun snem. Hynrei hadien ba u ïakynduh ïa ki hynmen, u la ïam bad u la map ïa ki, bad u la pdiang ïa ki, u la ai bam pat ïa ki, bad u la leh bha ïa ki. U Jisu u ïohi ka pop ka jong ngi, teng kren kaba man ka sngi ngi leh sniew ha kaba ri ne kaba paw. Hynrei haba ngi duwai sha u, u kloi ban map man ka sngi. Lada u Jisu um map shuh ïa ka jingim jong ngi man ka sngi, kaba ngi leh kaba ri ne kaba paw, kaba ngi leh ha kano kano ka bynta, ka jingmut ba bymman, u thylliej ba sniew, ka dohnud kaba bud bad kaba bymman, bad ka jingleh kam jong ngi kaba sniew, bad lada U Trai um map shuh ïa ngi, ngin jin da la ïap bad ngin kylla long ki briew sha dujok. Pynban kaei kaba U Blei u map ïa phi, kata ka long ba u lah ban map wat haba phi don ha kata ka por kaba phi sngew bym lah shuh, hynrei ba phi khot kyrpad ïa u kloi ban map. Hangne ka jinghikai ka long, phin ïap na uta ka jinglong shakri ba bymman. Lada U Trai u la map ïa phi, mynta shim ka sienjam kaba ar, bad mynta sdang ban map noh ïa kiwei pat. Ki jingleh bakla jong ki, sdang ban map noh ïa lade. Lehse phi la jot, phi la rem, phi la sdang ban regret na ki snem snem. Map noh ïa lade, pynkhuid, ïeng thymmai, im thymmai noh ïa U Trai. Kaba lai, lehse u briew ba la leh sniew ïa phi um don shuh ha ka jaka lane phi tip u don ruh um wan. Lehse phi dei ka kynthei kaba u shynrang u wan ban leh sniew ïa phi, lane ban pynjot ïa phi, lane ban abuse ïa phi, lane ban leh kano kano ka jingleh, lane ban wan pynlong ïa phi ba phin shu ri khun rei, phi ïohi ïa kane bunsien ka kthang ka duh mynsiem. Nga ong ïa phi, map ïa kata. Ai ba ka jingsuk U Blei ïa ka dohnud jong phi kan long. Wat ap haduh ba kiwei kin pan map, hynrei map ïa ki. Kawei pat ka long, wat lada u briew u pynmong pynsniew ïa phi, to map. Thiah da kaba suk, ïaid da kaba suk, ïoh ïa ka jingmap. Katba phi nang map ïa kiwei, U Blei u nang map ïa ki pop jong phi. Katba phi nang map ïa lade, kata U Trai u nang map ïa phi ruh. Bunsien ki briew bym lah shuh ban map ïa lade, ki kut ha ka jingpasi ïa lade, ki kut ha ka jingpynïap ïa lade. Ngam kwah ba phin pynïap ïa lade, ngam kwah ba phin pasi ïa lade, ngam kwah ba phin dihbih ïa lade, ngam kwah ba phin leh kano kano ka kam ban pynïap ïa lade, lane ban kren ïa ka ktien duh jingkyrmen ïa lade. Nga ong ïa phi, sangeh, map, pdiang ïa U Jisu, Ai ka jingim bathymmai, bad kaei kaba thymmai kan wan na phi. Naduh mynta phin ïoh ïa ka jingim kaba thymmai. Shim ïa ka ktien ka jong U Blei. Peit ïa U Jisu halor diengphna, kaba u ong ïa kito kiba sahnarphna, ko Pa, to map ïa ki, naba kim tip kaei ba ki leh. Ki khlem pan map, hynrei U Jisu map ïa ki. Kane ka dei ka khubor na bynta jong phi. To U Blei un kyrkhu. Naduh mynta phin im ka jingim kaba thymmai, phin ïaid ïa ka jingmap ka jong U Jisu Khrist. Phin long shakri babha. Trai, nga duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu, pyn-um ïa ka dohnud jong ki, ktah ïa ka mynsiem, ktah ïa ka dohnud, ba ki lah ban map, Trai, ïa ki jingbakla jong kiwei, ba ki lah ban map ïa lade, bad kumjuh kin map ïa kita ki bym shym la pan map, bad kin map ruh ïa kita kiba ïai leh sniew pyrshah ïa ki. Da shisha, Trai, ka mynsiem jong ka jingmap kan wan, bad kin shong suk pat shilok, kin shong suk shi ïing shi sem, kin shong suk, A Blei, shipara shymyntang, ka jingai case mukotduma kin ïa compromise noh, kan don ka jingïamap, A Blei, ha court, kan don ka jingïamap ha ka ïing ka sem, kan don ka jingïamap hapdeng ka jingïatrei jingïaktah, hapdeng ka ministry ka balang, hapdeng jong ka jingshakri, kan don ka jingïamap, A Trai, ha ki jaka trei katta katta, A Blei, kan don ka jingïamap, bad kata ka jingmap jong me kan pynsuk ïa ka dohnud. Blei jong nga, ai ba ka jingsuk jong me kan long ha ki. Map noh ïa ki ruh, ko Pa, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nazareth. Amen. Kaei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi, u number ha ka screen, bad kito kiba phi lah ban, lada phi sngewdonkam ïa ka jingïasyllok, phi lah ban call sha ngi, bad ha kajuh ka por phi lah ban subscribe bad ban like ïa katu ka khubor, katu ka channel kaba don hangtu, ba ngi lah ban ïakynduh bad phi. Long laitluid ban telephone, ngi kloi ban ïasyllok bad ban duwai na ka bynta jong phi. Blei un kyrkhu. Amen.